United Democratic Party mentakas ngi kala khiko re banwa no da weipat ukurtong ban airing hakani ke election MLA na Mauplang constituency. Mauplang ngidang yadep pelong ya ka general meeting jong ki nongkit kam na baro ki snong jong ka Mauplang constituency te hakani ka sngi ngila adep ya form ya ka circle chwa. Namar ba kumbalong baro sikata ka Mauplang constituency kamdon ya ki nongkit kam bapura jong ka parti. Tena takadaw meneng ngila jet ya ki nongkit kam but ngila IT hakini ki nongkit kam bakin form ya ka election committee but ban code application na kabanta ki no ki kertong lani ki candidate ki bakwa ban yakun ya ka election napo ka parti UDP na Mauplang constituency. Meneng ka jinga keren hapo ka meeting na kaliang ba Eugene uang ba na kaliang ka jong uhi ula rai ba unnam la syu ban continue ya ka ni ka kam. Uang ba kadehi ka daw simet ka jong uang ba ngamla syu te uang ba wat no sui bana kaliang ka jong num la syu ban election tenrei uang ban ya don ya ka parti te takadaw menne ki babun balang ila ban syat ha uhi kum presiden jong ka Mauplang circle jong ka UDP.